kan mau maha borok hak jeng long priu don babit ubabiang ubaduna sudah bote wadu perstu no blabiang lud na klegi jat ngaru kumu priu ke jeng duna kabun handai la pendat blem de kini kira orang ba teng kiwan na kabor sinong nau soda ko badu idon kam kata MPP bekla ban le kom dangi pediang dia kata pi de kata kabadon kam bangin kiu syapra ngidon kam ya ka jing ya trelang ngidon kam ya ka jing ya pendap lang kenang ba kalau we jo kiti kun he peri jogi kan lo kabacanai kabapit kababiang ko ble sia jarmu ka dorbar jo ka right nong sken usodar kadon ko ski wan yo thu per pangenga ban nadu la shapes dem kids dang ya ka cutway ka cut ar ka class mene ko ble sia jarmu sodar pila dem declare kan neklade ka way na ki milestone kan mau ba ya kan nong sken bat ka right nong sken baro ko way ngiru na ka sarkar ngan yo thu pi ngia focus ba mta ya ka jing start ka jing na kat ka right nong sken na sko ban ong bakla day hok bandon ka kelas 11 bat 12 ban ma pi ki kime ki pa kan suk sya hajar sya haga jaka ban pang sya pun usla tang hasnong la jong ngilayo ban pas jaka kenderdan kelas 12 bat ka jing angnut jong nga ong ya pi mentag layo ya ka to ka community college ka banga angnut kolong bagin don shu sa ka government college hang tei hapun usla namar katei ka dek center ba bagin don ka government college ka bandon borok lightly kita di stream but arts science commerce ladgiyo sakatangan yo to ya pi ngim don kam su mangina riwar ban ya lech chete sa silong tang hapo penusla layo lut ya ke jing don kam baro kata ka bang ong pi ke jing pos ni ubat ke jing ang nut jonga da ka bang yetre lang rengkat iyarap lem singkong kres kan yo to pi ngai skem tengah kerpat ya karai ya ki pait ba nong sok snong jo karai tongin ya tre rengkat kamtam ya kan ni ka mission ga bakrau ban kentiu kerdan ya ka skul na ka kelas 10 syaka 11 12 kam dei ka pasuk ngin ya trela bat ban men kini ki khon jong a jong pi ki ksiu jong a jong pi tang hapo karaj la jong kinla ban pas syaka kerdan kelas 12 to play try kenat un kurku kurdo lang yang i paro ya karaj nong sken kam tam ya pi ka snong nong sken ai ba kane ka bling kane ka yeng dorba kan long sisha ka jingker khu ya ka snong ya ki long kme ya ki khon samna wat ya ki hep ki baridru ai ba kan long ka jingker khu nang ne sakma koble ye pi sia jago